College win bibro section pat ta kajing petip nam ta ka result ka badai jong menta ka sngi kajing mere po sa absen khan ro tere khat ar jarap saw that MLP sa absen ma te hangne menta ka sngi ru ki bun bha ki bayo excellent bat ki bun bha ki ba pass ru ki badai po sa absen khan ro tere khat ar jarap saw te total candidate hakane ka sing kawalai baro kidon kumba shiajar lais pa saf khandai kadon be south shift kumba mare man kasni ki ba pas kidon hadu shiajar sangut mut ki bun ha ki ba fail kidon tang lais pa saf sangut bat ki ba excellent kidon hadu san phuwe ngut menin do san pho mentar san pho ma bal thebe sanrang ya kdo ba shispa amar mata kasni ru kade jongga EB category te ki ba excellent te kuat ba prapo do khnai po persen ayol pa kam kata tengam ka de ke barat tikna shisha te lada kile bahasa exam stang ka tukan ngut hi ba lekam kai ke exam te kin du la nyang ta te la tikna ba kin yo ben te kata ro kadai tang pos absen tenang dan sa ka kin tang po khasi jai jam sa khasi ba ha no ha is khasi hil ba ha po ha so pian saat ri jakam padam tre ne la bun lupa Teng ni pek ini ki kentei ki memare ta si don aspa nyu huai ki pas aspa live ar ki feel live khandai ngut ki excellent khadai ngut kishanrang shift number 2 live person flying ngut pas aspa huai feel khandai ar khachang ngut excellent shift number 3 live spa nyu san ngut pas aspa nyu pho feel shispa san excellent yo khadai ngut ka shift number 4 ban don live person pho pas aspa sa ar feel she's papra ke be excellent ro khalai ngut te kia bun ma ke be excellent te sa peji ma fi ki list ki teng jong ki papas ke be excellent ter